Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Tehlakam da ka anyi kinu ki jingshna ying ni kinu ki ying basa ki bahe ka Khasi Hills Autonomous District Council ling bau ba polling do ubare executive member ba chairman jong ka Khasi Hills Building Structure Regulatory Authority ulapan bana ban Pyntreikam no Pura ka Meghalaya Building Bylaws 8000 arpuwei hadian bala thawe ka Khasi Hills Building Structure Regulatory Authority Habakran chikila pathai khubor mantagasngi uba pol loong ba kajing Pyntreikam ya katei ka anchna yeng kade hadian bala mi shibun palat ki Jingtei bat ki jingshna yeng ki bahe ki bahap apo ka jingpet jong ka council ki bakan thop bi ki homestay ki hotel ki guest house bat ki we ki Jingtei barula kentui ki pat ba ki betei ki nu ki Jingtei bikin boat perkhengi ki kendon jong ka rukom shna yeng jong ka authority khnang balat nya kanu ka jingja basngusi Ulaya tu baling ba kajing ajing menjur jong authority layo ban yarap hadu saus pa tam ki yeng ki bedon kam ya karam shna yeng kat kum ki kendon ulong ba ki bri ki basna ki yeng trap ni ki yeng tap silyang kim don kam ban panjing bet hendai ki don kam ban panjing bet tang na ki bor snong jing kedu kabani kong jong ka Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority ka authority ka ba lagat ban scam limba ka EC but did EC la place ya gani jo mat session bala dep jongka council but kumjuru nilayo ban ya slok bat state government ha kumba south li meeting available jong minister in charge of urban affairs akaba ngarut ngala mission matalang but di jinga Pyntreikam ilong juga ya jadi semongo ba the state government law minister in charge of the affairs kala extend ya kajing kersan juga bangin la banyak cakman haka bangin regulate ya kajing snai yang kisam kamtam hakini gisngi ba PE baka tourism kedai kawai ka sector ba kiwa booming sector of the economy but nak takadau kajing nangmi jong ki homestays high rise hotels guest houses kala nak kiu de kini ki balami adu banta namar jong kajing plot jong application ya ka building application de bonaki ki lashim sting no but ki ya cakap menshnahi lagi jong ki building kam kanu ka permission debat lada pi pai shik media report ki bakle pemi mapi ka case ke jong ka moon view cafe jong ba philosopher yok nyao but ever banalari guest room and restaurant jong ka gong bi khongwar yakini high court kalau ada isu ada notice berkilang illegal and unauthorized but la ongi yakini ki try bagi benyo try yakin jimbet naki authorities kum ke district council kadang bakin la bertanya cepat kekam di hakati ke area ke ada mention umiam area kadai 100% apa jom put usam jong autonomous district council de nak takada ke meeting ke long mentagasi ke long bangin expedite penyat mat ikam da area ke aga mention umiam area kadai 100% apa jom put usam jong autonomous district council de nak takada ke meeting ke long mentagasi ke long bangin expedite penyat mat ikam da ke ngin la ban apply lagi kendon relevant sections jong Meghalaya Building Bylaws 2021 de haswa jong kene ki brio ki jongi ki ba apply ki housing loan application la saus ba tam mila yo ban recommend mani napan the Department of Building Bylaws but based aloga city jongi nang ni itu ki non apply loan
Iraq ya ke city dan district council nak ni department village ke bank kalau kum letter of assurance bak ke bank kan menjur ban sanction ke loan jongki dia haduk mentakasi south pak tam di bakum kita ki yeng ke bemut lada hidong sangut yeng al hajar ngut ibrik la yo benefit link bara ini ki letter of assurance doan nak ni department of building bylaws di ki fee structure ki jongi ki khamduna banya ki bala prescribe daga muda but ki danru ki jat Jingtei ki ba mundan kam ya ka building permission kum ki trap hat naita dan pat ki ba ni ki dan kam ya ka building permission tambah kim seal ya ka building fee kum ki jaka mani belai di nalor jong kene kejing kentu kejonga ya liba jong pi kalong ba ipai ba kin yubut perking ya kini bylaws jong kene authority namar hakim bun ki kap ilaja ki jinja ki ba wan ya ka jinyap jong ki brio ki buildings ki ba collapse ki buildings ki ba shibenta jo ki lemno la ki buildings ki ba khangno ya right away jo ki baipat ka ID no shubu sa mapi nakhmat pilatur pi teng jong ka surok ani ka pat sa ID jo ki ba kimyo access jo bun kishnong ba la ka jai break la yo benefit link ba ini ki letter of assurance doan na ni department of building bylaws di ki fee structure ki jongi ki khamduna banya ki bala prescribe daga muda but ki danru ki jat Jingtei ki ba mundan kam ya ka building permission kum ki trap hat naita dan pat ki ba ni ki dan kam ya ka building permission tambah kim seal ya ka building fee kum ki jaka mani belai di nalor jong kene kejing kentu kejonga ya liba jong pi kalong ba ipai ba kin yubut perking ya kini bylaws jong kene authority namar hakim bun ki kap ilaja ki jinja ki ba wan ya ka jinyap jong ki brio ki buildings ki ba collapse ki buildings ki ba shibenta jo ki lemno la ki buildings ki ba khangno ya right away jo ki baipat ka ID no shubu sa mapi nakhmat pilatur pi teng jong ka surok ani ka pat sa ID jo ki ba kimyo access jo bun kishnong ba la ka jai jing pro yeng ki fire service kimla ban pai shik to jaka namar ke jing snai ki yeng kalong pathar klem kanu ke building code kaba ngakwa ban franchise ru hangi kalong yo kran ke confusion ba ke kata ke bylaw jong ke muda ba ke balik ke muda jong ke bylaw jong ke district council ya boro ki building bylaws hari India lagai ki dakawai take reference book of reference but kita kari ke Indian Building Code kemudian kanu authority kabala ban diviet ban penjam company dan kenria lenti na ke Indian Building Code but dai na kata kada ban shna ya kan ga bylaws 2021 nila make sure hantu haka section 2 ba laong ya jer ki autonomous district councils kum ki way naki authorities but implement ini ka bylaws boro jong ka Khasi Hills like no na ka Shillong administered areas nei kemat boro ki building kinwan hapo jong kani authority ki buildings kiba different types buildings ki residential buildings, apartment houses,
special residential houses, educational buildings, mercantile commercial buildings, institutional buildings, government or semi-public business buildings, assembly buildings, places of worship kini mau Tehlakam ya ka fees, industrial buildings, storage buildings, hazardous buildings. Kini types of buildings ya kiba nalasot na kanika media building. Ngin te yaladi but be guided by the media building bylaws 2021. Kiyeng gibashi mala. No fees for building permission is required for plot area less than 50 square meters if falling in the low income group categories. Kemudian yaki beliau kibadon ya ka certificate bagi LIG lade EWS lada plot joki kaduna ya ka 100 square meter kemudian fees naki. Te hagi bubun ki benda ki touch hat ki yang trap itu minum dan ki ka fee bensim. Kebangi ye kan menta kolong ba kene ka hafsat growth jong kisar ki jungi. Kamdei orang kisar ni tak selong. Kapsar ki jaka tourist hotspots lu kela long kisar. Di kajing yashna menta kalong pathar kelas state palat but menda regulate iki. Di dak jingwan jong ni authority ban implement gini ki bylaws ginwan ra discipline but the rule of law ha ka be de but kisna yang sasa kat ba awareness to beri kanang kiu but ba shubu menta ka we shu akan ka court ka janma ti lada kinu ki apply lade ki claim apply nei kalau ngabasuk ha menta bagi kinek ba justice na court de nak tak daw ang ba ka kam jungi ni ka de ban long ba ngin exercise ke authority ke jungi primarily namar baka de ke jingkit kle jungi namar baka court ko ngi le kumta te ka bamut ba ka supremacy ke de bendai ke jong ki bylaws ke bangi Pyntreikam at nginam kwa bandon ba gi penbun ban ngi ba kile kumta kene kambiang sim kene kepada wan jakut jungi kata kambing bede ka fees mang ba kiyong ba kan dunado tamulu malak la manasta kamang hapdeng kan no berkat no ya ke fee structure bila banyo nak ni ke you naga building bylaws 2021 kita go through ngin de yaladi but be guided by the media building bylaws 2021. Di harabede benda ka om pi the fact bang la clear hadu south park tali loan applications nei kataru kentuk dia por jong covid ban bakini ki beri pada anda ka certificate ke bagi yo nang ni na council dan naki lai ki ba ki building su ki la dapsnaro de ka iba we have not taken things like this. Di kaba kolomba ngilaikan mendan ban expedite ikam kini ki file landon ki application si la application ni de but ki application forms ni ingin bu ha office reception to the council di belakang ki application forms but kidai ki fees kita guna bah compare but fees baru mudah de ingin kam stress benta ya kini ki commercial buildings namar ka bon palat ka complaint ya ka jingsna ki da ka baki pendut ya ka jaklia jiwa so ba dut lani ki tur palat ya ka space bala ai ki bakim kimbyang hiru ki kot dulu ki kot islam ti kata ka concern ke jungi but namar ba ka ka bor bala IT dapat company lagi in exercise saya kata bor ko engineering team but
gidan architect gidan ki beliau kiban role tu ki kalong advisory way de ba kerja rin legal advisor nangta technical advisor di lawan cakmat ban terwai ke service joki ini lah judan beros kata berkemuda wedi ba ben lindo ba pols im dia technical staff kan kentup iki inspector nanto pedengin don sa ki clerical staff typist LDA computer operator but beyond kata ke structure job ini. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.